ki kintian ke ba finio sngo ki long ki ba shisha ken pin kalai ga jing em jong fi la da fi ailat iki ha ga donot jong fi namar ki ne ki la mi na ga dano do blai u e palat ye pi ba ni long tau khpai ka ba fi la wan baro shi jing em jong fi bat kani ga long ka shi ti jing e jong u ye pi ko khon jonga le se phim ithu yanga henringa tiplut shapang jongfi nga tip yakaba shong jongfi bat yakaba yeng jongfi nga ithu ikelenti jongfi baro wat yu nyukli jongfi baro ru ngala nyo namar ngala thau yafi haga dur jonga hi namar hanga pm piki bat pi longdi day ubala mi nanga ngala ithu ifi shwa ba an penlong ifi ka khapo ngala jit ifi nadu shwa ga jing penlong ngam shim la bakla ifi na ba yigi sngi jong pi baro la tho ha gi kitab jonga ngabu ye ka por ban khai fi ba de ga jaka ga ba fin chong la thau eating bat phla ye pi ngala tap ye pi haga kpo ga kami jong fi bat ngala kershani fi nadu badang kha la sngotu baklai nga da kita ki bam ithu nga ngam shim la jangai bat bitari fi henringa pen pawi ga jing eat ba janai fi ngadon ga jing trang ban the no ye ga jing eat ha fi namar philong ukhon jonga bat nga ukpa jong fi bat ngala ban ai kham kraw ban yo ukpa ba kan jado jong fi namar ngalong ukpa ba janai jong fi bat pio pediang ye ki jing ai ba bha ba janai baro na ki kti jonga ngalong unong pendap jong fi bat nga pen biang ye ki jing dan kam jong fi baro ka jing thmu jonga na ka bentar lawe jong fi ka long ka ba dap da ka jing kan namar nga e fi da ka jing e bam jukot kijing perkat jonga na kabenta jongfi kilong kambon bani usyap kaduriau bat ngalek kemen halor jongfi da kijing ruai nganom sange ban le bahaya pilong kijing kan show ba kodor jonga nga thrang ban thung bat pen skam fi da kamen sim jonga baro nga kwa ru ban pen i fi ki ki ba kraw bat ki ba pla lada piwat yang ada ka donut jongfi fin shem yanga pen sungo bahaya nga dengan ai fi ka jingkwa ka donut jongfi namar dei manga uba ai kita ki jingkwa jongfi ngala ban le kambun man ya kata ka pila ban mudur along unong pentengen uba kraw jongfi ngalong ru ukpau ba pentengen ya fi ki jing jongfi baro abai bi pat donut nga dei bahajan fi kumunong ablang berat upiam ye ilang berat aga syadam jongu kumta ngaru ngapiam ye pi aga syadam jonga aga wiga sengi nganyat no igi umat jong fi barok nagi khmat jong fi bat ngan shim no igi jing jong fi barok ye ka ba pila sha ngade ukpa jong fi ban nga ye fi kumbanga ye lau kun ujisu na ba ujisu lapen pau shisha ye ka jing jonga hafi ulong ka dur haga jing long tenrai jonga hi ulawan om ban long persya ifi henry ban long haka liang jong fi bat ban ong afi bangam nyaw shu igi pop jong fi jisu layap knang ban penya suk ap ding jong abat fi kajing yap jong u kadai kata kajing pen pawi kata kajing ich nga jong fi ngala it lut ya ka banga it knang bangan yok ban it fi ngala fi pediang ya ukon jong u jisu pi pediang yang Madam don ka ru ka balak ban penia klat ifi na ka jing jonga wan pai no shala ying ban ngan penlong ye ka jing khawai ka ba kraw tam ye ka ba ka beneng kampat ju ngadai ukpa bat ngan yai long ukpa ka jing keli jonga ka long hato fin long mo ukon jonga
ngadang yai ap ya phi daka jing in nau kpa jong phi ublei badan bot baro